Haga jingle South Championship hapreng ka Lebanon Persia eka Maldives. Haga ni jingle ka Lebanon kalala ban pelim dai welanot Persia eka Maldives. Badia ka shigol jong ka Lebanon layo ban tep lengba u Hosan Motak haka minit ka ba ar peulai. Bat lengba ka jingjob ka Lebanon ka kendu semi final Persia eka India. Agawai pat ka jingle kai hapreng ka Bhutan Persia ya ka Bangladesh aba phai sha ka jingle kai ka Bhutan ka layo shwa bat pen khi jar nengkom tang ha ka minit ka ba khat ar lengba u dorji Henry ha ka minit ka ba ar phewei ka Bangladesh ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba umur sali Badhaga minit ka balai peu lengba ka ungul ka Bangladesh ka layo ban tap ya ka gol pentam. Badharin riu minit kata ka minit ka balai pen riu lengba u Hoseng ka Bangladesh ka layo ban tap ya ka gol ka balai. Badhadu bukod ka kala step ka Bangladesh ka latam da lai la ka wei. Aga kelamit ka jingle kai ka long marekhat aga babaro artali ki kenhun ki klemla betki jat Henry lengba kini ki lai gol ka Bangladesh ka lala ban pelim ya ka Bhutan da lai la ka wei kumjuro ka Bangladesh ka layo ban rung sha ka semi final bat kan ya kendu Persia ya ka Kuwait bat kan ga sin ka ba ar ba ka Bangladesh kan yo rung sha ka semi final aga tournament bala penyai da ka South hadin ar peu snem kata na du snem ar hajar lai